Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Hado henreo tuli ki masih kila kelon yap hadin bakila syapom ha perthat ha kasnong lorniang kabaham ha po ka amlaram civil subdivision jong ka West Gentia Hills district kabala jia ha kasngi palai jong ka khat saw tarik obna yayong arajar arpuar ha ka por shibaji shiteng no phaisngi kini ki masih kidai ki jong ka kong rina dong bat ka jingdo nong nakani ka jingyap jong ki masih kala kot komba saulak duna AA Hagani ke jingjia kamshim ladan satya ka no guno ke jing mensao ya ki breo